Shermani bapanya jaga ni kejingalang ke penong si ke pemerintah di Rio Rangka di Basong sedin jongan baru ya pi ki pai ba ki balong di Puno jong ke sen UDP ha ke ni kenti ke pemerintah ai kup lai lang ya pi baru ada ke teng jong ke sen UDP nadai nang tai na area we kon ngan pedislo kala di si haibori balingkot tam ngadangwan nasional banmi banyat banwan hang ni hading ye na koyang teh mau ripi ilange song hakakali la don bong yang ato keren no mapina ke area we lengkot ha kan ni keswi ka bamenta ngan kerna kalong ka bae ngai sukan ko mo ya la di namar ka jengye ya ka seng UDP ha kan ni kenti ka bamenta kayen ka sem ka jonga kayen ka sem ka jongi le si beng ba kini kisnam ke balale no sadin ngimdai kinong kersan jongi ba HDA lingdo ngidai kinong ele persya di ba hatwatu andre ha kan ni ka kenti ka bamenta le si da ka jingye penbai lang jong kayen ka sem kat bai ma HDA idang don ilawan yeng banyat trelang ha kan ni ka sek UDP ka bamenta but ngagar manru paling pajong kene kesnam nyun yomad ya ke jengjop kumangila yomad haus na marajar khatra ningai do ba kene kesnam marajar arklai nyun yomad ya ke jengjop sakisian pa ai kublai ya ibapo di belum kandidat jongi ibarang supoi ha kene keslemat ke bangsa senga bani bapu ngide si palaka namari pajonga bani bapu kidai naga jo ka jaj kurba tengi dai si palaka ai kublai patnya nyai kem bamai in salong UMLE batmai jong ka soyong constituency paro kawai kendiat nganya thui pi ya ka jinglong jong kani ka area wai lungkot kham tambe jong ka snong dira ngadai na snong dira ka ai ka ba penlong iri hilang ba jong kani ka snama ka bangin yo ban mino kalong ka dawa ka ba krawe ha ka ba nila ban thit ya ki ai da ka bisa ka bangi pendon kam Henry ya ka jingin bat ya ka jing song suk nimla ban thit da lei ruem light satang da ki tin ke bakodor ki jong no ki bala ban penyesuk ya ka snong ka thau ya ka ri bat ka jai pen rew hi baro ka wei kayang hang ne kom ka long kemi ngayang hang ne kom ka long kemi ngadon ya ka jing smol khia ka ba kraw na ka benta ka snong ka bang syong na ka benta ka ri bat ka jai pen rew baro ka wei ka snong jong ni hang tai hadira ha kini ki sansnam ke bala laino ha ka bangila jet pen penjop dan brom ya iba samlen malingyang ila kular ka wei ka jing kular bat yong baka jing sok chong ka snong dira ngan sayo ban telakam Henry hadu menta nyempar yo I baka ta ka jing sok baka kentin jing sok kan wan ban yuk jat ha ka snong dira kata ka de ka jing ya ka bakraw bat kom ka long kbi nga ong ya ki kinong sok snong nga pat ka men siem ban yo I ba shikor ngimla ban yakren basyukur ngimla ban yak likmat kai kane kadai ke cinge ka bakraw ha lada na ying lada nasional ka khmat ngimla ban yak li ngil tharai ba hawai ngin la ban khli ngin namla ban khli pat haki wei ki jaka kham tambe haki wei pat ki benta ngin namla ban le lada ka jingsuk kam sedang ban sensyar na lada snong ka bangidon kata kadai kadaw ka bakraw ha ka bangi kala penlong yangi ya ka bangin mino na kane ka party ya ka bangin mono ha iba HDA lingdo iba laklano bat ha kane ka kenti la yo ban penyang ya I persat trai jongi iba pop ibangi kagarten jongi kalong iba sensyar lingdo dengan ya tuai pi kendiat ya ke jinglong jongi jong ke area we
kot syatai kam tame na ka benta ka snong ni ringkat bat ka tai ka maupun house na marajar khatra iba HDR iram na ka polling station iram da san phok tam kibot bat hakane ke kenti hi kinong ding yai to risa baka jingtam jong ka bom na ka polling station dira nyentam kampun na ka san phok nyentam kampun Mitali, mana step mirang long, kawai kami teng hamaran snong, ngai ba kinong song snong baro lai satang katu kani, kibam don bat ni mau ta tinru, bah kani ki kenti, ngin yo ban penjab don brom, langin yo yakan number kabak kano kaba in mahe dia lingdo, ha kini ki snem ila yo ban bu, ni garments kam, ba kumbangi yai ne mangi, kumbangi long mangi, ngi ngakar padu ye pi kinong ding yai, ya kaba pin yai ne lada don kilong yin ke bam pat don bat ka seng UDP ngobha kela thia kela dem ngobha perkhat na ka benda ki khon ki til jong na ka benda ka ri bat ka jai ban riu ba anda ha bagi yoi ke jing job ka jing sop jong ka kan sawan tingi kerenga termen scam balang baju ka sneakers nes na marajar pulai ba ha ka shi phol ka rek nyami pai ba dang step ba na la ki jong ki ye ki sem ki jong thi ba ne shan ye ka bot ha ka sambal jong ka bom ha ka bom ha ka bom ha ka bom play shi hadango